Politics. Bad nga ju peit, nga ju bud, nga ju peit ruh ïa ki jingjia kiba pher bapher ha ka synshar khadar na kawei ka por sha kawei pat. Bad ha kata ka jingpeit ka jingkhmih bad ka jinglap ka jingshem jong nga kum u samla ha kito ki por, khamtam ka por ba dang pule mynshuwa. Ynda nga la bishar bha pat ïa ka jinglong jingman jong kane ka politics, nga ïohi ba kam shym la pynshlur ïa ngi ba ngin ïa mih shakhmat. Kam shym la pynshlur ïa ngi ba ngin ïa kit ïa bah lane ban ïa mih shakhmat na ka bynta ban ïatrei na ka bynta ka imlang ka sahlang. Kata ka dei ka jinglap bad ka jingshem ka jong nga naduh ki por kiba mynshuwa. Ha ka jinglap ka jingshem ka jong ngi ha ka por kaba dang khynnah kaba mynshuwa, ngi ïohi ba ki wan kine ki political party na ka por sha ka por ha ka por election. Ki wan kine ki candidate bad ki nongmihkhmat na ka por sha ka por sha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Ki wan sha ki constituency ki jong ngi na ka bynta ban pyni ïa kata ka nia ka jutang ka jong ki. Kaei kaba ki don bad kaei kaba ki sngew bad kaei kaba ki lap na ka bynta ban kyntiew ïa ka roi ka par ha ki constituency, ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Te hynrei ynda ngi la peit bad ngi bishar bniah pat ïa kata ka jingkren bad ïa ka kam kaba ki leh pat, kam shym la urlong bad kam shym la ïadei tang khyndiat ruh. Ha ka por election ki wan kular na ka bynta ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ki wan ban kular ban kyntiew ïa ka imlang ka sahlang, la ka long ha ka pule puthi, la ka long ha ka ïoh kam ïoh jam, la ka long ha ba dei bad kiwei kiwei pat ki development kiba pher kiba pher. Ngi ïohi ïa kata ka jingkren kaba naduh mynsiem ka jong ki, i kumba ki da don shisha ïa kata ka jingsngew kitkhlieh ka jong ki, ïa kata ka jingsngew kitram ka jong ki na ka bynta ba kin aiti met bad mynsiem ban shakri ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te hynrei ynda la dep election pat de, ka kam ka long da kongpong. Ki wan ha ka por election i kaba ki ïeit jaitbynriew haduh katta katta, ka jingkren jong ki sngew teng teng ka la pynmlung, ka la pynum ïa ka mynsiem ka jong ngi. Sngew dei bha ban kyrshan ban vote ïa ki. Hynrei ynda la ai ïa ka vote ka jong ngi bad la kyrshan ïa ki pat, ha kaba kut hi ka long tang ka jingbabe bad ka jingshah shet kylla. Kata na ka por sha ka por ngi shah shet kylla, na ka por sha ka por ngi shah pynbieit, na ka por sha ka por ngi shah thok shi shah thok. Ka dei na kata ka daw ba kam shym la pynshlur ïa ngi ba ngin mih shakhmat ban ïashim bynta ha kane ka politics. Ba la shah ïalam bakla ruh ha ki por kiba mynshuwa ïa ngi, ki ong ba ka politics ka dei kata ka kam kaba jakhlia. Ka dei kata kaba la pyntieng ïa ngi ruh ba ngin ym mih shakhmat. Namar tang shu mih ban ïashim bynta ha ka politics, ka mut ngi la shah kren ba ngi ruh la shah, ïa ki briew la shah kynnoh, lada ki bha ruh la kheiñ noh ïa ki ba ki dei kiba sniew. Kata kam shym la pynshlur. Hynrei kaei pat kaba la pynshlur ïa ngi bad khamtam ïa nga shimet, ba nga nud ban ïeng ruh ha kum kane ka por ban kren ha kane ka khyllipmat ba mynta, ka dei da ka jingmih jong kane ka Voice of the People Party, ka party Prah kumba ngi tip paidbah. Nga ïohi ïa ki nongrim jong kane ka party, ka nongrim kaba skhem, ka nongrim kaba shisha, ka ïeng ha kata ka jingsynshar kaba hok, ka jingsynshar kaba khuid kaba suba, ka jingsynshar kaba khlem da leh shiliang, kaba khlem da thew shiliang ïano ïano, ka jingsynshar kaba hok, ka jingsynshar kaba lait na ka bamsap ka bampong. Dei hangta haba nga bishar bad haba ngi peit ïa kane ka nongrim jong ka party, ngi ïohi ba ka la dei ka por ïa ngi ruh ba ngin ïa mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan ïa kane ka party, ban ïarap kat ha i bor iba lah ha ka jinglah kaba rit ka jong ngi, la ka long ha ino ino i bynta ruh. Lada ka party ka pynshet, lada ka dei ha kano kano ban long wat tang ki nongkyrshan ruh ïa kane ka party, kata ka la biang eh, namar ka la ih bha ka por. Ka la dei ka por kaba biang eh ïa ngi ba ngin ïa mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan jong kane ka party. Namar ka party ka ïeng ha kata ka nongrim kaba hok bad ka hok jong ka hok bad ka jingshisha. Nangta ynda ngi peit ruh ïa kine ki nongïalam kiba don shakhmat kiba ïalam ïa ka party, naduh i President Rangbah jong ka party i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ngi ïohi shisha ïa ka jinglong kaba khuid, ïa ka jinglong shlur ka jong i. Naduh ki por kiba mynshuwa, i la long iba la ïashim bynta ha ka synshar ka khadar, i la don ha ka kum u nongmihkhmat na ka constituency nangtei na Nongkrem ban long u nongmihkhmat bad uba la ïalam ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. U la ju kren ruh ïa kita ki issue kiba pher bapher ba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ngi ïohi ïa une u rangbah u long shisha uba ïeng ha ka hok bad ka jingshisha. U bym shym la shet kylla wat tang shisien ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. uba ïeng shisha, uba bat shisha ïa kata ka kular kaba u la khlei ha khmat jong paidbah. Nangta ngi ïohi hadien pat ngi ïoh sa ïa kine ki MLA na ka party. Ngi ïohi ïa kine ruh ba ki long kita ki MLA kiba bat ïa ka kular kumba ki la khlei ha ka por election. Kim wan tang ban pynbieit ha ka por election, hynrei ka kam ruh ki pyni khamtam ynda ki la dep ban jop ïa ka election ka jong ki. Ki leit hangtei hapoh assembly, ki ïasaid na bynta ka khia ka shon jong ngi ki jaitbynriew. Ki ïasaid na bynta ka bha ka miat ka jong ngi. Bad kim salia ruh ban mih wat ha surok na ka bynta ban ïakhih na ka bynta ka bha ka miat jong ngi, jong kum ka ri bad ka jaitbynriew. Te kata ka la nang pynrhem pynrhem ïa ka mynsiem jong ngi, ka la nang pynshlur pynshlur ïa ngi ba ngin ïa mih shakhmat na ka bynta ban ai kyrshan ïa kane ka party. Bad ruh ym dei tang kumta, bad ngi la ïoh ruh sha u MP ba don burom jong ngi, i Doctor Ricky. Ngi i shisha ïa ka jinglong rit, ïa ka jingsngewrit ka jong i, ïa ka jinglong shisha bad ka jinglong hok, jinglong khuid ka jong i. Bad ynda i la dep ïa ban jop ïa ka election ruh, ngi i ïa ki kam kiba khraw kiba la sdang ban pyni, kiba la trei smat miet la bad sngi. Khlem da kheiñ ïa la ka jong ka bor ka sor ka jong i, i la ïaid kylleng kylleng ha ki constituency ban pynsngewthuh, ban ïalap ïa ka jing, ban wanrah ïa ka jingkylla, bad ban leit ruh hangtei ha parliament na bynta ban ïasaid na bynta ka ri bad ka jaitbynriew.